Kalimpong ili akai football kabalas dang na dubanay na itung ahadar pusan kabala penya da new trip achik agro farming development and betel nut owner union ha kashnong umrit riboy district kalakut no ha ka khat pratrik mentaw banay kikin hon ki balawan banyashib menta ha kani ka jingel akai kidan hadu life arteli bat hadian ka jinga kini jong baro kini kikin hon de ka shi paralok fc bat ka sok kerbam domplang ki bala poy ka final bat ban kini ya ka nam la adu Hagani ka singi lawan ban sakhi kani ka jingele akai final do ba blessed khar kumukongsan uba Leicester nong plang rang ba shnong ka unit umrit uba deiru u president barim ka western rib hoy dorbar uba Robin thank you uba dei u chairman ka te kan hon ki riu rang ba ka than ki pat ba nong shong shnong lambat ki we Hagani ka singi ka shi parlok fc la ra e ka nam la do da ka ba job da saugo la area ka sok kerbam dom plang bat kalayo panra ka song pisa ka pasilak sanpo hajar tengka bat ka sok kerbam domplang kalayo ya ka pisa ka pasanpo hajar tengka ringkat ki trophy haba ajing tren na kalyang ukong sanuba blessed khar ula ai mansi mikirang ile kai jong baro ki kenhun ki bala yashimenta banyele kai bha pen poi la ki kenhun shaka final bat ker pang ula ai ka jingro ya ka kenhun jong ki bala yo ya ka nam job bakim de ban sngo sarong ya ka jing job jong ki henre ki de ban de bha shu shu bakin poi shakwi pat ki limpung bat kumjuru ya ka kenhun ka bawan ka baar bakam de bandu mensim henre ki de ban persang banile kai bha bakin yo ra ya ka nam la du uba bless ula kenturu ya ki kenhun ya la kai ba ki de ban pendan kam hok ya kasab ka ba uble ula ai haki Lang dia kajing poi joki syagane ka final nga tips kan kamdei ka basuk bat kamdei ru ka ba ki ka basuk man poi nga tip bas la poi sa final kadei kajing trai sitom joki kadei kajing pelai jengwat joki pila poi syagane ka final bat ngai ku pelai ru angne nadu girong basnong nanta kisket risnong kilong kene kisangla kilong pa ngai ku play fi bau play ke jing sok un ke khu ya fi balo de bon page sa gane ka jing le kai ka ba poi sa ka final ha gane ka sngi ban pen kot ba kaya kintu pat so sin ikinong le kai arliang ba kanum don ka no ka jing bat not ne ka no ka jing le kai ai ba ka jing le kai kan long ka bayan break ka bayan berhenti ngitip bakan don ke jing job bakan don ke jing rem tinggi ki barem ro gim dai bas ngausi ki ba job ro gim dai bas ngausarong ni dai ba ne trailang bak ka ding ke jing la kai ka shong api kum no ba pinai ka sab ka talent ka ba pin panan kam hang ni apo madan bagi pai ba baro kinyo pai ya ka sab ba ya ka talent ka jong pi ken mau ka sab ba ka talent ka dai ka ba play wa yangi ki bri iwei pa iwei Dengan next camp baka cingla kai kanami kano ka cingya kanat kano ka cingya penibor ne kano ka cingya fair cingmot tanga ke parred akmat jopi to ngine long jai ngine ai ke thapti ki bajabru ngine ai ke thapti ki balemru next camp baka cingla kai kandon bai hapreng ka cingla ar mamla kine te khulai shibon khulai shia jarno bau blai nangkar khuye phi baro kinang lekai nangis kam ba kajing lekai jong phi kanong shisha kaban wan ra ya ka buram ya ka shnong ka thau ya ka emlang ka salang hagani ka shnong ka jong phi ikan mau wat ki player ki badana pa ki world cup ki la poi ma shadu world cup nadu Messi Ronaldo kim dai ki pre ki bawan na ka baruspa kim dai ki pre ki bawan na ka ye ka ba bet ka ba biang henry ki khna ki ba wan na nong kandong ki wan na ka ye ka ba dok ka ba janjar henry ka de jingai minot ka de jingai ti joki bakum joro ni peche ki wai ki ripat na mala ki wai ki ri kishin khiam hai ka sport Cisin ba pila day sportman hagano ka bentaru pinyo bay man poi la fitrei sitam show khulu si banyo khay uso banyo rai ka ko ta ka taru henry ka laban biang ka jinga sam henry ki kulturu ka sokar
jela ka jongi mo ka bajon buram ngangas kam bagan petru khmat shiki khon samla shiki shnong ki thau shi nong kandong hasar ba shiki no kino bantaro ban pet ya ka sap ya ka talan ka bagi khon samla jongi ki jon halagi jong ki sap ki talan ka kulai shibon kulai shajango kulai untur khuwi bi kulai shiboni terkum yuka bo